To mo, are to. Peit ma, ko ban ong sha sha ban sdang ïa ka video ki briew ki ong balei ma Bah Nil phi ong tmoh ma, peit ngan batai phi sha ka tmoh. Kam dei ka ktien sniew ka tmoh ka dei kane ma, kane ka dei ka tmoh. Lah ban kylli na ei na ei ruh. Kane ka khmut, kane ka shyntur, kane ka tmoh. Phi lah ban kylli na ei na ei ruh ma. Te wat ju dom se wa, long ba jai jai se wa. Hello Sohkhmaw Dur. Long kumta ma. Te hello Sohkhmaw Dur. Te mynta shisien ngi la poi ban leh kane ka reaction video ma. Kane ka jingrwai ka kyrteng Sa Shisien ma. Te Sa Shisien ka long kumne kan. Te ka don em kato ka jingrwai ap shiphang, kato ki ong em ki briew, ki ong em da leit birthday party, shi ong ap mo me sa shiphang, sha chu tang kane kawei last jingrwai me ap mo me. Te mynta pat sa shisien ngin. Ap me la sa shisien me, sa shisien ngin ïa ñiom mynta. Sa shisien ngin ïa ñiom beit. Sa shisien ngin ïa ñiom. Balei? Ale shuwa shad shuwa. Te pat ba khublei shi hajar nguh ba phi la poi peit ïa kane ka video sa shisien, sa shisien. Sa shisien ma. Te ka kyrteng jong nga ka dei Nil. Lada phim pat dep follow ïa nga hapoh Instagram, ngan sa buh ka kyrteng jong nga hapoh ka description, shu check hapoh phin sa lap ka kyrteng jong nga hapoh Instagram ma. Te phi lah ban follow ïa nga hapoh Instagram, phi lah ban text, nga lah reply katno phew ngut share ki messages jong phi, sha baroh khoit ngan reply beit. Kat dang wan nga dang reply, kat dang wan nga dang reply beit ma. Te kane ka jingrwai ka kyrteng Sa Shisien mo long ïa kane ka jingrwai ki la pynlait ha kane ka channel ba kyrteng ka Ri Syndong Production mo. Te long kane ka jingrwai kaba hit ama ba thiah sa. Tung, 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 ba long tu ma. Nongrwai ruh la dei da i Devilan Kyndem, Khraw Umdor, Joshua Nongshli, Banjop M Maring bad i Juliana Lyngdoh. I Kong Juliana Lyngdoh ma. Te shuwa ba ngin sdang ïa ka video, try phi ïa tu like button tu, press noh tu like, tu subscribe noh, pynkylla rong lieh noh ma, ne pynkylla rong saw, ai noh rong lieh. Te bell ruh ai ba ngan tak, ai ba thoh all tak, ai kumto kan ma. Te ngin ïa pynpoi noh 20,000 subscribers sha ban kut ne u bnai ma. Paralok chal se ma, ïarap lang se wa, ñiom beit pra Khasi. Te Sohkhmaw phi la ïa ready, nga te la ïa ready, chal ngin ïa leh react noh ïa kane ka Sa Shisien. Jingrwai te la tip lypa ban thiah sa ne jingrwai ma. Ban thiah sa. Are, are. Jingrwai te ban thiah sa. Sa shisien. Tei. Ami. Oh, ka jep i. Hai! I kong shong alar banan. Ïa ur mo kong. Ai kini sa dei professional phi. Oh, ka Thar dei bang ka Thar. Ngam ju lah ban klet. Oh. Kito ki por ba la dep. Bas ni ba smile. Ba smile right. Ki la jngai jingmut sha ki nga ju. Ai. Hap deng ki jing. Oh. Bas dei. Ah, ini keng Kong Juliana. De, de, de. Oh, ha briew. Kong Juliana. Ah, ni. Nga thai kane ka video ka dei na Pok Bhoi kane ruh. Ini sa dei na Pok Bhoi man ong. Ni Bhoi bun, bun ni briew ba shyrkhei, shyrkhei ba don ka talent ba shyrkhei kan. Ha ni kane sa Bhoi ka ma te belik kai mengi. Te jaka jong i Bah Hep mo, i Ma Hep. Ah, mynta la shong soh bonnet kali ïa tu. Tam ta. Oh, la jngi. Oh, itynnad leh. Oh, ïarok sha ni hapoh um te. Ngam tam ngam jyllap ra, ba jyndong ka um. Kum kito ki por. Te la. Ngam sngewthuh na nga ki kloi. Na nga ki kloi. Ai don phareng ruh ne? Ai kumba don phareng. Ai kumba don phareng ni video. Itynnad ma, long video phareng tu te. Kane sa ki buh kin sa buh phareng ruh dang bakla ha kane video. Oh. Hai. Itynnad i sa shong kai hangne. I bah i dang rwai. Ai attention se i ba. Oh, ba handsome ma u guy ruh. Biang, biang, biang. Ta la on ka beat. Oh, la peit la party disco mynta. I Kong Juliana bhabriew ai Kong Juliana. Baroh hai ki bhabriew ba don hangne. Oh. Khasi bhabriew bai. I long Enrique la tai. Ah, Kong Juliana. Best ha. Mynsiem nga ruh kmen kein. Ai, ti ba la rwai i. Ai eh beit ba. Ai eh beit. Ah, te la poi hapoh surok. Ih. Oh. Jing da ka ïa rwai pita sap sap ani. Ih, kynut. Ah. Kut. Tu la kut. Sa shisien, ani kane sa shisien ka da ka cha du ne sa shisien ma. Itynnad ha mo ki shad ma. Ki rwai hapoh pool, itynnad hi katu ka por ba ki shad hapoh pool kan. I khriat, i khriat ha. Namar ba ka dang dei ka por tlang. Mynta te mo. Te i khriat ha ban peit tang ba. Kwah hi ban jngi namar nga ruh. Nga sngewtynnad ha ban kine kam jngi mo. Te jingrwai te ba thiah sa, jingrwai ba thiah, thiah sa. Mo, itynnad ma nisa ani, nisa Nongbhoi, ngam tip re phi, nisa ba sah shapoh Bhoi, sha Nongpoh, sha thie sha thaiñ, em, ani ki daka ïa ki bun talent na, shisha mo. Mo, nongïa bok ruh don, boxing, nong boxing, nongrwai, nongshad, actress, model. Ani. Nga ruh ngan ïa sah noh sha thie la nga ruh. Ma, te, ma mano ban ai tnum ïa nga shapoh Nongpoh shapoh Bhoi te sa text sa comment ma ngan sa wan sah noh sha thie. Ma, namar ba ki bun talent ha ma sha thie. Ma, te ka daw, te ngan sa wan sah noh sha thie ma. Te ka jingrwai ruh itynnad ha ma, nongrwai ruh kiba bha sur shisha, ki nongrwai kumba nga ong ïa phi sha ki Khasi jong ngi. Kim dei re ba ngin ong ngi la sdang kiew, ki Khasi jong ngi ki la kiew, ki la don shajrong hi. Mynta ka dang kam sdang recognition, ka dang kam sdang recognition ei. Te nga kyrmen ruh ba i kwah ba ka ktien Khasi jong ngi kan long recognize noh ma hapoh India jong ngi. Te don bok ba kan long noh kumta ma, paidbah ma, ba ngin long kloi noh kumta, khnang ba ngi ruh long ki Khasi jong ngi kin nang kiew shuh shuh shakhmat ma, kum kine sha kiba don talent ei, kum ba don rwai ei, to long. Itynnad ma ban peit ïa kine sha jait briew ma kiba trei shitom kumne, kiba pynmih ïa kine jait jingrwai, ki pynsngewtynnad ïa ki paidbah, ki pynsngewtynnad ïa nga ruh kawei ba ngan peit ban ïoh leh reaction ma. Te kumjuh ruh paidbah te phi tip hi, nga ïa phi sha nga ïeit bha. Namar ba ngi la poi 13,000 subscribers. Te chal ngin pynpoi noh 20,000 subscribers, nga tip. Tang ma phi sha hi phi lah ban ïarap ïa nga ma. Te hooid paidbah te mynta sngi ka dei sngi Monday. Te sa enjoy beit mynta ka week baroh kawei. Ma ka la jan kut ka January. So ka February ka la jan wan. Te paralok, ngi la poi sha ba kut jong kane ka video. Nga te nga kwah ban ong, nga ïeit ïa phi sha baroh naduh ka mynsiem jong nga. Naduh ka mynsiem jong nga. Naduh ka mynsiem jong nga. Tang ba nga ïeit ïa phi naduh ka mynsiem jong nga. Te chal, ngin sa ïakynduh biang. Nga ïeit ïa phi sha baroh, hooid, te ale kai, kdup noh, ale.